Hello, 1 2 3, 1 2 3. I'm trying to come live. Mudah-mudahan live. Lamit ya nanti. Hello, check. Hello, check. Is there anyone here? I don't know if there are or not there. Live chat. Okay, Leiden Brio. Oh yes, to Leiwan. Hi, Bakut. Hello, what's up? Misalnya kalian kasih konten kena pilong yuk bor lang nong CHS bakut kalian biang. Terus bon pia join kia bon mana kia don. Kan bakut krep pia krep tu peneng. The bam dem I'll di yes ada. Good, hopefully you have a blessed Sunday. Yes, I have. Oh, long barang pa. Aku tanya. Good day. Thank you. Ngasa long. Marwensi. Company how to video berfiring Excel Institute bakut. Excel. Oh, yes. Ngan sepen mi. Mau. Hampa dia ban show mai kita buat mai video ban you tende ang sepen mi. Wah, selai. Good night, I could go away. Risbon PP join company ngas ngo. Tana slap ne baku tu keslap mana minta lah. You ngai pi. Yo de baku helmet try kamyo skuri pi. Kendia hong be hak. Ngan sedang nei ngan nuandur kumno ngam sonang tenre kahe bas tu toh cibun lagi ki bang aku aban keren ni pi hapring zo pi manta kani jing keren ke de be dil se bakam dan kono ko jing wit ke jing wo bat kono ko jing buri lesi manong no tenre kede be sing ni kede hello jong ka kot bar ka kamai keji jo ki babun ba ki ba pursang ban yo kamai keji hakim lang salang ling baki kam buper Kita ko ni ki jing ong jong ki babun ki jing yatho ki jing plage ki babun kalong ba kini ki bun ba ki bakwa ya ka kam ka jam mli bun borok hi bakwa kam ka jam ka ba biang ka ba bet ba ru ka poru ka ba khamsuk ba yo ban yo ban trisuk kam dan kono ka jing kata ka rukam tre nomor ba gede kata hi ka ba ngikwa nomor ba jing ngikwa eta ka jing suk la kalong ka por ba ki khun le de ka por ngin yo ban tre kham ha ba kom da tar tenre kwe ka ba sngo si bat kalong ba bun de jing ngim yo ta ka jam bat ka ni ka jam ka pelong bat nomor ngim yo ka ni ka jam ka pelong yi ba bun bikin diaw men sim di kani kabu jinge bah ya ki babon bah biki ken 3 bahan ken 3 minut bagian 3 hok ya kam nomor dak ba mut pa kani ka kam di ke jonga kani ka kam di ke jong kabaya dei bat nga ba kum da ter bat ngas ngo pat ba kom 3 kum kata ka penduk nong bah om tang ya ubre ubre tre ru ya tu nong pan tre ru ka jong por ti ki balaju ki bang laju kenduk na por laju pen pau kata ka jing sngo ba mingi khasi tingi position ru ikol kom tre kam jongi namar bangi kham smart ka shaka shong ja that banya ka tre ti ong baro ki balong kumta ki don ki ba long kumta hoi tu nu don vi kumta ti henry kawi pan ki jinglong jongi hi ki babun ba khamtam mangi u rilum chani
kamdam khasihi kamnade tang kata jing song touch phang shipang kabala dai nujor bat ubrio banabar u khamtrik kam jaitu khandiat ko manong no panu banabar kadau kalong ma nyimde ki jaj brio ki ba kwa ban poi shi kathong songsi banong kata nyimde ki jaj brio ki ba kloi ban yale namar ba ngi kwa bha ban sungusuk halai tai jaka la dangi layo ngisu ngi layo kan ni la biang ngin de ban kwa than ngin de ban kwa bun bat kani kam dei tang hawi ar lap ha ki ba bun bha ki ba long kum ne tang khniat de ki ba tristom om ban ong tang man yo jan dik ba tristom palat pani ka ba yo bai khaw te ngamong khasi jingi ubam tristom baro uba tristom lut ten dei udon uba tristom ban yo khaw udon to uba tristom bat ban ni ka ba yo khaw ke te ki ba bun bha na ta dau ki la phi pech ha ka imlang salang jongi ki duna bha ki ta ki bre ki ban poi ki clear ban poi ki ta ki kerdan ki bahe ki kerdan ki ba ngin yo I ya kanam kuburam nomor belai kumya kani ngam tip belai duna ngamong bamdan ni duna nomor kham ki por ba min chuang yo I bha kata ka jinglong jong ki brio ngi kita ki nong yalam ki ba min chua la kalong ha kam san perthei la ni ha kayo kokot la ni ha kim lang salang bobun ha ki ba don ni kata determination ni kata jing ya kata pursang nadu la napo nadu men sim bangin ya trish ngin ya durut ngin ya minat top tindai iha kani ka ba mentahi kuma kalong mentahi ngai I ba kaduna ba ngam tip yo ngai I tang mangan la ka khmat ka jongan ne tipi kumju semua semua apa tidak bobon ni paling jongi ngim la ban excuse me ngim la ban ini ha kata kam pengi don bat haju ko por ngim la ru ban dia 3 minit palat ban ya ka pengi de ban 3 ba penong ngi ki bobon ha ban le si ban im ha ka jenjar im ha ka duk ki ngakran kani omme kita ki badon bam tene ngakran kani kita ki nabita ki rupa ba ki bamdon ni ai dah ini kena singi ki ba ja ki ne ki jing ki ni thma ba ki wei ki ba bon ba ki la pen sngowi kata ka jing sokhya ga jong ki ha ba dei bat ka nong no ha ba dei bat ka kani ka thma ma ka long manta kren ko wei na ki jing kata ka jing nong loi ka de ka jing kren la ni ngamong ka kut tin re ka de ka jing kren jing kli bla bu da kani ka wi ka long ko mi ngi ha po internet ka ongum ni makaru ka yo sngo na we hi re kata ka ye thu ba ka yo sngo na nur na noi kata ka jing kli ma ka ongum ni ka ong la da ka tulam ko jong phi ka kut no la shai ka sngi hadu kat no phila ban im ka bamut la de ba phis ka tu ka bai bla ko jong phi ka tulap ko jong phi ba ke phi phi yo ka kut no tang la shai hadu la no phi dang na ban im tang na ka tu ba phi don la se ba phi don pa bang kau ne ha pla la ne yeng na ka ba phi don hadu ka no phila man survive ti kani ka pelong ya bang ban bu shibun ban mi shibun ba ki jingli ha bai de ban kumnungi safe ya kata ka jengyo jongi kumnungi trei ru ka kam ka jongi hatungi shu trei ngi bamno ne hatungi trei bingin yo ngin yo ban kunai ru ne kumno tindegi babun ha ki parok ka jongi pat sungsi kelong ba ngimdon ke ka bakum kata bon nap tang jongi ba shuyo tang lu malayo tang ka baisngi tang ka baisngi rum yo te hap shong sngi tibat ka penong i bobon bha ban kum ya kata ju kum kata jang kali imla ban jubab nomor dong ka nungi la ban im hadin lada khang no ka bela ta kemut kanu shubu tangkat tu kani sengi na tayo la sila manong rei la poi syaka krong tin rei kani kadi ka jika ka jengkali pa ka bala ban bu ya ka jumu perkhat jongi ha ka bayade ban bu iki jimu perkhat jongi ha kata ka lenti
ban sungu thu ya ke ai ke bangi de ban le ha ke de kam ke jam jongi bat kum nu ngi tre la ke jong kam ki ling kani ngomong suka ban su ong hang ni kolong mam bingi duna plat ki brio ngi duna plat ki brio asin ngi duna plat ki brio ki ban 3 minut ka du ban penpoi ladi bar ka ying sam bat kim na san lang sai te ki jaka ski clear jong ka jing em ti pisong kum nu halo sakri swa ban pni pun kre ye thu lam comment knang bangin ya kren ni ya tai khnet ka tu ka ni bakun ka kli ka tu ka free social media training ni la ne man wan ngi bam padap khat phras nem hoi ka tu ka free training hi rifim padan khat phras nem kam compare kam ne le te ban rei lada P1 di kanirap sibun lada de bahapo khat phras nem benang klung tiba P1 lang bat nur lani da ka jing tip jonur rite kane bahai ngi bingin accommodate lada phim ayumo lada ngim lada mudan munum tiba sanran phi dan gi bang bakslu plat kanen bakut slu kanet sha tangbang am sungu hun min sim ti ban chutia Kamdayo kani kawai please wan rano ikitrina ka podcast na silong ko ay banyo to ngin sa persyang banwan ra mo kubish bun bakut nga long kali kawai please Hubert nong bet part time job part time job you Hubert ngam da sung tho kumno bakut ban la monetize YouTube okay ni sutran ba pe video jong phi na permission ba hoi kumlei phi dang suwan na college jongi but she paryong hoi thrai kala bende kate po mairang na thrai to tang ba sungsi pat ba kani ka internet thrai ka thut to ante kon man wej PPS ngo POE kini tinang ai ma phi ki jing snow jong phi hang ne po number ba things are not working out. Let's see anyway cha persoon puli savio suba puli lam comment jong abakut ha ngala puli kan yegi berang khat pra yegi bahpo khat pras nem phila banwan tamalong la di berang khna la pide na tang sipo khat ars nem ti sungba banwan ne lam ki bahiyeng mo men kimi khpa jong phi ne ki bon ke bale ta rukam tin le phila tam hi khasan khrius nem kam ni le P1 number ka di tang interaction kam dei e ban chim ya kan ka information ka leng jong phi tin re kadi bitek kum no ban hikai ya kar kom le social media bat ki we te ka bomot la da P1 la da pidang de hapok pas nem bro phila banwan hey bro lanu ka khalai football kan long hai re hai football tengah tip tang mande kai ban khalai de kam tip he was ngoye tade ngan sadap khat pras nem long de bakot yes kalong savio arts yes savio yes tade dangi don dem shu banwan terki se khnet ngaju sutna terki jompi yes das ngi la khap su thi sam thia da pi to anyway nang tade semunu ri badang don pila join hang ni hello bakut hello piki suchiang to klai don hi ka tu kat ni hey bakut banchar chalo hab ti akloi nam tang mit mar balas nang school gi khon te habani you know hello bakut ha just joking bro, don't take it serious. Yeah, okay. Hello bakut, I can songs by no khendiat. Hello bakut no pilong aklan pide na balang press pide naga sinot de padde bakut.
Ngingide nang thiên po ngadan balang po mulai mo ha mulai nong lat mjujo hang thi ngaru kwa ban online. Yes. Bakut ifidang kan mau nga bakut bangi kendo hapo pibi adi ya bon mati viki ne kong viki ne biting ya bon na soye lhilla fikir ma kan mau bhat rang yo ngal lesing lan kendo ha tu kluj bon bakut ngasawan bat ki parlok savio kadongut phil la don khon argut lo bakut pisai kuntu ngasa shlong ini ite bor kharbuli jinjar kan ite ke internet ro ka bakut syukur phimbu biang kwa wante kapion bami jurol namba ka result phi kap kam thok ne human error shisha ajmul lam phi battery media shamon ya shosta ha kumia kan ni ti kan e bhai nga bangangan ngan chu keren nang ni nomor ba klam da tip ya ka jing shisha bro khat tem nut hiro bandong yei nomor ko benta jing media di ban puni kumba ka di ban long la da kidon ni bakan tho in puni bakan tho la da don bayro in puni bayro ti henre ha don jing baklapat mano bade mano bebek ngin puni lang bro arliang mano ba persyang ban penbek mano ba persyang ban pen baklaru la da don ru ngin lelang tele hadu mentahi gimnang ban ong ka de na kanu ka daw ti lada kham tip hi ya ka dautan rai te bingin chu pass judgment la ni bingin bishar hak dak te kan e bha makla bani lam bakla pan mani ki babun tin re toy lada ka ja bukum kata ngi ngi kem bakan don ka jing penbek nawar kham don ka jing penbek te kan sa bu jing e bha ki babun ba ki khna ya kisam la ki bala lej ban apply kam tin re ngangit scam bakan don ka jing penbek keng bakam don ka jing lek slang khamat ini no bakut ngakwa ban kamai online pi ka kamai online hi ka e bha bakabun bhagi ke dan kita jaj ki bala da phi obri phi kamai tin re gidan ki jaj pat ki ba dik phi hi bala kamai ba ki don ar benta te kedi ke baling ba ka sap ko jonga ka bang kamai brio lani ke ba pin irap brio lani ka ba thu brio ko mangi khot kata ka network marketing met we ti lingba kita ti kamde nga bangale nga hi kedi lingba ka sap ko phong ma dan mo halo ba ku ngala kenu ipi hiyeng dr Vicky Singkon boxe stanat ha halo bakut daman movies first time ngayo page live stream jing bakut kulis bun stanat pelok irap lang nga usang mo halo bakut hoping stone kimdek ba hoping tadi bakut blur bah duna network mo kaladi kan network ipi tom nilai to ngin ya ngan haban check biang network la dak nang long tingala join biang la kam long shu te wat so yeng ngan haban ngesepet nyoba selesai kesengi tin dulu selesai kesengi ru mentangi la don ya kan ke training man katayong andre ya mentahi ngimpat la ban ai ya ka free ke de bitang sisi tang sisngi tang sisi na kasi banai ngi pinlong tin gi babun hi ki bastayo kinthi ngi ai bit tik ka bay day but ka social media ngi ai bit tik tang na ka badai ka pil ni ka bahaban siu ti lardei ba phi kwa ti philaban reach out dengan link ba ka Instagram ko jonga ti bat number phone ru ba nga jubu na kapor philaban register ba ko phi kai training online social media ma ho nga hikai gen kita ka training kan long biang karpo pratarik nga trail lang bakla kasi sajan khadu antau benai gen sa perlu biang ya ka free online training ni online ka free social media workshop mo isa penlong ini ki training hangtei hapo nong lum kadi hapom ha building ji ba mo tila da p1 ha building ba mo persa capital pom mulai kalenti ban lej siya po phun muri balis ni hu banis sa nonglum e situ
ka hang tu highway be hang tu main pom be di pet ka dang ka jaka hang tu ngi don ko ka paid training ka ba don ka jing siu ka tapat ka de stayo kemudian rius ngin hikai yepi kan dei ar kenta maman kesngi kala bende men step ni kala bende jon miet ti maman kesngi ngin hikai pi ngin apa praktikal ngin apa studio ngin alut mendong sedong ki ba pi pila bani ban penen kam bende praktikal berkiwei bat kanong rius ngi kata kan ni kamut kan sedang bisi monde be hadu si sajai ti kidon pat ki ba shi benai kidon rugi ba lai benai ti kasyong ka jing so dan kam ko jong pi pila ban register mo na trailer na nga bu ang ni ya ka kumun bu nang bu tek seni nang to sorry bos ngalat bu ka phone te ngam yo su ban pe video jong pi en re matang la yo phone thamai te la subscribe bang thank you so much ni hap ayu ba ko deng hap ra yu na kam ra ye chúng ta kam ra ye dan kam ra tang ka phone la biang la pi so ban ra notebook ru pla ban ra khulam ni ye taban de phim kam ra ye pia ban chu siu san phu ting ka tang bai sit mo ba ko nga kwa ki free training social media jong pi la slam kwa wan nga shu pe wan sawan marba ngi kwa banirap pi ngi kwa banirap ki babun tin rei ki don ki kap bengi yo ban ai da free dan kap pat bengi haban bu da dor bar ki babun ba ki plok jongi kim ki kwa ban yo ka training ba kham paka ba kham slam ti ban ngi habru ban wan ra ki expert bengi la ban ai ru ka jaka ba ki wei tingi ban sing haban sim da dor ki tu ba kwa kham bria mo bakut pilane ban wan ra sejuai yes ngi la ban wan ra ngatrai ka shock tang ka jaka thrai dei bak ni yu sa juai be snong ston ke de bangi nang thmu ta ban ra ti ngisai pet ke bala ban penlong stu mo da kan kur kom ngilan penlong ba ko la ne man kamai Instagram la man kamai ngang la im ja kpo link bak Instagram bat ngayo kamai link bak Instagram tien rei kam de ba ka siu Instagram de ngasiu di brand deals bat ki we chino jo pi ka yarap shibun ri kon samla bingin la ban yo jung toy lang ki berap la Polish mun piru ni hap siu be hak tu sini bawan MP hap ban siu lupa pi hap register li pi siu tu si banwan ru kalong hi tamala li pi register ngi yo ban nomor bagi dan la register lupa ti ber register lupa tinggi la ai preference kama khamat kama la register khamat la kadap no khasit ti long ka kham khendat ken takadam san puting ka shi singi bakut kani kadai tang shi singi be ka workshop kadai tang shi singi ka free training workshop ka san puting ka beli kot free beli ngidang ong free hawala sim san puting ka jingsa ka training ka free ka workshop ka free san puting ka tang mengin ban subuk ya ka sit jong pi marbun pha ki ba book kila ai kerteng la register kena baladap ka sit ti kena wan ski wing yung om dap shu nomor baladap ka sit mlong shu baladap ka sit teman la pa ka singi pat ki dan bun ki ba khamwan tingi man sing ha ban shim da ka dor khnang ba phila man book kita ka sit ko jong phi ko san phu tingka ti khnam ka numlong le no ino ka nyamta jong ki we pa ba kwa mo training ke bo kur kani be halo jong social media ko mo phila panen kam social media ba kala banong kejira phi ba kala yo kam yo jam joy kat chno ba ku joy ti kan long joy bi hi ngeni le ban lada ka ilong la ki isha ngeni le bat ka lesi bat no banu ka la kalong bat chiung ngin kulap la ni bat no banu ki badon sa ti ka jaka man natangi sa le mo wan cha boy nong po rubas okay kita ngan bu jingmut no mo joy nong po nang ta bat nong ston kini ki jaka ki la khon te yes ngin wan ngin sawan khnang hiru ngin sapen yu khnang nam ta jong phi wan stu mo yarap lang ya bakun ngakwa tip ai training jong ka imo kani de jong social media be ke bengi ai yamenta ngi kwa menwan ra shibun bagi training la kalong kiwi ja training ki ba jat ki ja ngi kwa menwan ra tending kwa ban sedang soal lima social media bala ding so thu ba kalong jung toy lima social media ngi la menwan ra pa di kiwi rumo kanu buji kan long bakut bat kanu kan tai kan long tang ko ma ladangi ngi sat penong shpho buji shpho hadu ko ma khar buji pokoi khar si buji ton mar ar la kenta ka hadu pinda ila pidan gi jingkli don gi bakwa ban shong ban kli bha ban pertoba ta kamot la kono spo si buji gal long ba ko na mari jaka training jopi kani kade hapo nong lumo kade hamola nong lum hapom ben
percak mulai terlupa hang tu baik kelenti balik sya put muri hang tu kedai habeling ba mo ba shna template mempemi video ki apps you ba kut kambas ki bon nganum la num jer tang ka wait hande ka shong pi kwa de kinu ka kanu ban khamsuk mo Krishbon ka sub chal jonga mo Krishbon se jar mo ipi rukum jo haslong pi training hai haslong ru kadai han jo hi kadai hang tu kadai hanong lum hi ka bengile ti pi kwa pi la banwan hang tu hadang kerdan jipli ni pi khot kelum be ki badan ki bamdan jing puli ru ngi ai be war ba maulai ru kadai ha maulai hi bengi penlong ngi dang penlong maulai mata kadai hapo nong lum pi wan hanong lum hang tu ngi jule man ka singi jing sang ngi sim taman ri ko man ka sim ta ka ditang kapit ko sebengile bisi tayo te ki free workshop ki ditang si sejan taman ri ka ditang ladang ila ada penmi ki dates ngi sai thu ipi ka ni ka mentang ngi 4 don ki dates mo te senang ipet ni video support nga uwe mo bakut bu cakah juai toh sarista ladang ila mut banwan juai mo senang ipet ni video support mga penmi Particularly menta yo ba exam sarkar menta apply arpo jarta mi post tang spo du ni day ban fokus bah ke kam sarkar ne skiwi skill number ngadi graphic designer baru ar ki pan fokus but patience kadai te Benong kam sarkar ru ladpiang graphic designer ka don be hi by day but ki badon ya pila ban yo ki kam contractual si ki IC department bukan data jong kanu ka department ba pila ban yo ya ki kam ban shna lene ban design ne ber ki tian re ba pinong ba pinap itik patang kam sarkar ru ka don kan kala ban shem jinge la da pimpat yo te kamlong ba pin up happy un persang ni ki we la daily ba dan gijing dawa hayeng sem te re la da phila panap kabyang piap te le pimla panap kabay hi persang ni ki we ru mo te to perlong ngen nga thrangen pin kut chwa hang ni ya kani ba menta te nga kwa ip tamun chwa am sim pi we ba ngatip tangi brew ki ba ya ling ba ki su thu yo to sya u bathar ha ka kejat ke jongki ha ka met ke jongki nginumla shisha ban ong ban sung thu lut ya ke baki priu ki ya lingba ke bang ya lingba ba phi ya lingba thari tang ni ko nong phi ka long bal phi dan hanu banta jong jing em som ha ba wat num du man sim dara phi ba ka parthek la nang ya chkhmat le phi bi ki bi la nang kiu la ka jing puli le ni la ka je la ha ka jing yo le ni ha kamai ka ji ka jing lon jing em le ni ha ka puli wat judu mensim no namar ba kani ka jing em ka ba pisa pm pisa he pisan kam dei tang ka we la pisa rem no ha ka we kamut ba phin rem lut ha baro ki te hoi kam dei ba phin ken tronyo ila di ba phin ken rem no ila di persang pat henry ba kham kong san su ka dei ba lada klik ba kham ko san su ko lom phi de basung thu pala da khang wi kalat shipo to li wi kilat kin dang pli pan te kani de jing alti jing im ja ka ba nga lai shem lai ya lai shem shibun ba ki ke ba shem ha be de ba jing ha ka yo ko kot ne ha ka jing ha ka duk ha kerdu ne ha ka pang stam bat ka bun ba ki ke but nga so de ba dong tangani ba wat num kan randin no yaisha but ki jung ku jung don na banta jong phi ki ba am te phi don kam tang ban shunge balenti pawan judu musim no hajing em mo te gidan ko ang hangni phi training bangin chna video shot rwai ne kum no da ba ya viral ngin se o kamai hoi kum kita ru ki long hi le phi ko ban super khar kum ta ba kut sepeni ke location ha next video jong phimo oh yes kabyang ha monday hadu singi upi training ngi ai nadu monday hadu saturday training taman de gede pitang na bata gitu kiba ki paid course pile piwan ha banwan be ndriu singi phim na banwan dang shi singi mo te kataru phya register lupa ken
beli pimpli salah imkra kenang ban la imkra no thamai bala koru kin yo rung talong subhal le mo kani kade tang sing ajumut te ba pi le ngile la imkra no marba kemo pi ngim dei bai sha bayo jing kersan no le pi ong la imkra tang bai wire la jinjar pa le pi ong ki than ngi than sorry ke bai wire la rem lupa ta kadang ha ban bu smolai ke bani kong ngi kalong ba bingi la ban kita ngi la ban ai ki sakri ngi kajongi ya kinong mulai ti ban nomor ba ngade na mulai ti ngakwa ban kersan ki paj ba ki khun samla jong ka mulai kita ngani kong ka bar pat din nomor ba kalong pedeng ru na batai buan na subhoi ru buan keling keling plus ke kalik kawan ka suk ka di bi hasen tar ka mulai pomben ki taksi kamai ki bus ba ki ru ka suk ba phi pin wan pin hiar kam dan jeng e snu ru ti khamlong pedeng hang tai kan ti ki than la imkra than no thmai pati kla e ki bawan na subhoi ki bawan na sa west ba ki kan te dak ba perkhat i dai bro khoi ta dang plong mulai mo biang ki bos nomor ngakwa no banse ke sab beli lo an kloi no sino po yo kloi to sewan laks no po khashong ka jingyat ki video ini da ka bangis pun kami social media ngila kamai bakut pi habai de bal ka jingyat ki video pi haban nang ban sering kumnu pi haban nang kumnu ban ring yak e ban ring bat kumnu ban post wa kumda ter kidang jada video bashuring ta mulu mala la ayat tenrei om man kapor ba kin longum ta ti ba pin pinti kana bi video ju piki ya bit lar pitap man kapor pidan kami ka jing pen batai le jing pen prat lenti tila da pisngo don kam ya kata le pisngo don ni kasap tenrei pidan ni lesing manono pidan ni kasap sharp tenrei bandring video pemnang ti de hata khlemat ken ba lari di kum kata khap pi pidan kami ki training kum no bingila ban batai pil pishat piring video kum no nakanu ka angle ka biang kum no bandring hap jan hanu ko por bandring khamna jangai ne kum ta tar kita lagi ke bingila ban batai ban ai sai kai ba jong pi mo te to lanu kata training ngasa mulai ke training ka long back man kasngi taman ri ka free workshop pan kadai ka batang sisngi kan long ba ha kasngi se jan katayo khaddu jong ubanai ti bat phila ban wan ha katu kasngi tila da p1 pinyo ya ka free workshop bro encourage people to drop school or college why should I people banong kumno ta encourage people to drop school and college ngoba please jijai modus dari piong gumta ti ke bomut pila i no school pila i no college no kumno ne kema bhai kani ko ngatrai pi mut bangkran danda tama kani kamde ke bangkran danda kamde banya danda nomor bala de pi i no school pi i no ya ka jungpuli ko jong pi pin sababi pin sa yam rem hadin habut watang hadin sausan snem pin yam rem nomor ba pin don ni ke jungpuli ko jong pi kababiang kabaki bui parlok pat kidon bat hadin habut pat pisa shu diau sa shu ud sa shu binyau bangati ngadi bom dan ye ngi boduk ngi ba bom yo ye hapsi bela hapsi kamni kamtai among ke jing bela di basniu ni ke baduna ni ke ba ke bopo tenrei lada pidon ni kalat ban puli di pimtre an puli pikwa ban drop out ba pikwa ngar ban encourage ke bikin drop out te katakan long ke ba sosi ke mo kasyong kajing ya okay ta anyway ta ngasat ngklain tim ring ngan kunno ini video hang ni ngin session bang pat hoi pak live ko besipun ngabat yes ngasa subu hapo ko comment ya un number ba pila ban register ka bede begini training jungi ni penong maman kapor pila ban lek ban register tu number kana ba pila ban yo ini training ba ki jingtip lu shang ni training mo isibon perlok sekino ya pi ko pak video Kumiki Instagram pat ngin hapoi kat no follower video kamai Instagram pinum yo kamai yam tadi pinum yo kamai Instagram no makam ke basi YouTube taman ri kidan bagi branding sebagai pila ban yo ban kamai ta bisbun sikno pi video pelok bisbun tip top senang kidon yes